Paralog bat para bangai binya idang pengkre ila de nak benta ka Paskha. Bat kum ka pengkre benta ka Paskha ngada ba ka kemen ka bakrau hakan ka step ban ai ki Khubor dan ka Khubor jong ka Paskha. Te chwa ban ai ka ta Khubor tung dua chwa ban khot yo blei balong nong ai ka ta Khubor bat lang ba janga ngan ai Khubor jong ka le Paskha ka bangin sra khela sha ka si tang dua chwa saba. Haka kerteng pa barukun bamsim pokoi amen ngai ngu yeme ko blai ku pa nak banta ka chipul kre jongi nam tak Paskha ngai ngu yeme yo lat ben si se ba kre Paskha pa chwa ban yo Paskha ikwa ban ai ngu yeme na ko jing ai jeme yangi jing pha jeme khon jeme Yesus Kristus pa wan long breu chit pathai ban cha tom ban cha yap ba pen en yani te blai kum ka chipul kre en pa jeme sebab pengkre yang ni, Arab yang ni, banyak jengkai nak kerana ka Paskha ka bagian Sarakhe, kerku kerdoa ini para bangai perlu baru, bersengap ya kerana Khubor Paskha ka bagian ayah kerana ka step. Ipa ni kini dau Kris Usrai jongi, Amen. Kaburam hokpa barokun barham sim berkoi, kumbala long ka banyak kong jumenta berbara junam la junam, Amen. Sebab sengap iktim jomblay. An pulai apik bedai bat kajar ke Paskha kajongi. Na gospel jong o Yohanes long ba pel iwe hadu sipel. Tang step perngap ha kasinang kong jong katayel kat ba dang dom. Ka Maria Magdalena kala let sa jing tep bat kle I bala weng no yao mau khang. Ka Lamare sa Simon Petrus bat sao ta Wepat usenran ubau Jesu I. Kila chimno yo try nama najentep kala ong. Bat ngimtip ha kila bu yo o. Kum tau Petrus bat utau wepat usenran kiliami bat kila le chajentep. Paro arngut kiliamare lang. Rei uto wepat usenran ulamare kamstat ban yo Petrus. Paula poi nang kong ha jintep. Uladem bat uli I ya ki jain linen basen jor hang ta. Henry chim rung hapo. Usiman Petrus ula poi hadin bat ula rung bet sepo jintep. Uli I ya ki jain linen basen jor. Bat ya ka jain kabasop ya ka kli ul Jesu. Kani kam chim don lang bat ka jain linen penban kala chong kenrong hala kacaka. Te uta wepat usenran ubala poi nang kong ha kajentep larung mau ru I bat ulanget. Ha du kata klemat kimpat pe phang ya kajentho kabaong. Bau dei ban mi pat nakibayap. Te kita kesenran kalet pai sala ying. Ka gospel jong utrai. Perlu kembang ala ong mentan berperah banyak. Aku aban ai ka Khubor Paskha akan dek step. Asyai ngerekhe setelah kepertai kan rekhe ka siburom ka bakrau hak history jong ka balang Kristan sepang ka jimi pat Jesu na ki bayap. Ka imo ka jikai bahang yo na kane kajing mipat Jesu na kibayap na kajing yap hitip ba hakajing Jesu akan dipertai la job ya bot teli kajing job nang kong la job ka jipun choi bok sut ukrai pun choi u ban le kambam day ki pule kane gospel jo Matius na basau be do way kumlo sut pun choi u bakala puyo mau pendubam puno ban ya itu uban menei u sut bodeu ble kam kraban Jesu bakam tatar Jesu sim asa job uksut ula job u bat uksut ula pet nama Jesu sim la island bon job mau baar kajing job Jesu kajing ju kumu breu pada nak pertai kajing job ju kajing be ju ya ki ksut ki kre ha kajing boyo I bau ya kendo bat ki para breu. Ikan mau nak to gospel jong Matius penong bapra apa ter Jepang itu arngut ki ksut
Bami na lom jing tep ki brio pasar ke ki brio ke ting her pani ie ki im ke hala ki pertahalum jing tep klikan du Yesu kim selan balet sajan Yesu ajengai ke perta ko Yesu mele ayu ban ngi bat kitip ba Yesu let sajan mun be yaki mun hala yaki te ki ong soba wat le yengi soba cha yengi bangin le sa kita ki sniang babam pelang haru haranap lu kilek be yaki bat kilek pletip kajil tu kana kalong kumno pak itu kisniang barok babam pelang haranap lu kala rong kala lek ceduria kala yap jelop ki sudan Khubor ya Allah ki ksut pada kibai kena kalau tang kanuksa baju sujab ya ki ksut ki kre kejap kepala ki suke kejap ki suke ki jingpang pun bak ki beri bapang su walaupun kuat perkia yaki oi bila ban ong ki doktor jengi ki ai jingjop le ki jingjop ba ai ki doktor jengi bak la bak ki job Yesu ke Yesu ulah job ki jingpang balai pun jat bagi beriu pateng ni yosio ba no ki beriu ki ara ki no pang betkok malak ki ba la cuban ye Yesu pun ko yaki di boleh gospel jong Matius la dong kandai kat pratar orang ba wong adon ka khun ka papang ka balajan yap so ba ban pengko yaka so ha ba Yesu pengko yaka alap bala poa hieng ki breu ki yam ba ka to ka khun ka to khna ka yam le Yesu le chim ne ka khna imne khino kala ko ne ta jing pang ju ki wada ki breu ki pe i ba ka yam anta chu chu peten ka chu gospel a pepter te pang ka to ka breu ba pang mi snam da kisnem tak Islam ke pang Islam kalau dengan ayat tang pan kata ya kajian Yesu ngalakoi pakal ayat kata sisa pakal kata juga kajian Yesu ngalakoi but kiwe pak Yesu pun iba ulong kajian jawab ya kinong pang ya jempang ki ksot ikre bat kiwe kan Paskha kai yang ni maka jing mi pat Yesu kajing job pakraw tam kanong chun pakraw tam Yesu kadai kajing yap kiju kila penyap yu kila sakna pna yu kila tep kila lakut lawai la dep dia laisi kumba pia somentan ka pule na gospel ulah mi pat kala penengok ya barok pensom deng opok Galilea senwan kila banyalap ulah mi pat dan chu lum jing tep mentan ya sob tang step perngap tang dum Maria Magdalena kala pakalai pai try dan chu ajeng tep itang kajan ulah mi pat haden katakan si ke lab ba ha ki ka ba ki adon try shall ulah mi pat te ka jinjap pakrap tam Yesu ka de ka jinjap ya ka jingyap alo ki to ki banga ong epi te ka Paskha ki kai ni ba Yesu la wan chim pathe bang ai ni ka jinjap bani kai ni ba la job ki to ki baro kam tam ka jingyap te ji ka nam ta jo pi jonga Yesu la mi pat ni pat nang buat ju ka ji mi pat Yesu ka de ka ji mi pat jong pi jonga dari panlong kumta lamda kumta kam dal jumut ngi buat yu de panlong ki brio ki ba mi pat kumno ngi mi pat ba Yesu i buat ki ka ju ilong ulong nong ya lam jungi i buat nong ya lam jinglong nong ya lam ju te ngi rung sayo ka jing mi pat ngin sa mi pat hakul kam makan kan jam sim hang ne perthe para perthe banangwan hoi don ru bayo Yesu pen mi pat hang ne perthe pikan mau Lazarus boleh ke gospel jong Yohanes nang karbe ter Yesus le celum jeng tep berdua oh Lazarus min onang to Lazarus dia beratep saus ni laput umi pat de kaji mi pat jong ni kalau kaji mi pat nang ne perthai hak perthai banwan hak kom makan zaman sim nei de ne kan ne dau hak chi kitab cikin Hebrew dan nong basau ala nong khat a sorry la nong khat a ko balai sao nong thoi ka to kitab ong to ngania pe chau Kris pai khamat chau Kris ngen pe trip chau Kris mama u bala mari thong ma u bala yai nang ba ka jing u la mi pat u la job ka jing yam un sa pe mi pat yang ngiru chai kla chu su bangide ban mi pat pikan ma chi Paulus bu khoi cha ki nong room la nong ban riu la ter yang ni la pan baptis chau Kris nama na panbaptis ingaw Kris ngiru ng semipat atep lang ingi dag jing yabu Kris ng semipat lang bar Kris pe kasi kay pasaw tanat
Paulus hikai pangi ru ngi mepat ni ki kinang bu Kris ka jimi pa Kris ka deru ka jimi pa jongi ba daya ka tang ya le stom ba le ba le miat ha ka jing im jingi long ke breu ke ba pa me jing im jongi ka chi kai chung u ki ba bu chi kai chung u ka jing ngai kam tam ha ka jimi pa ngin ang ada oi pi matan sepa ka jimi pa jong Lazarus ha kala nong ba khat wei ar po san du ar phanyo ha ba Kamartha Yesu kali chano ina tep tra la sau sni balle chilo jong tem to chu la sma Yesu oi ka ka bai sikai nga long ka chimei pa nga long ka ching im wat bada pi yap la pi nge nga pen mi pa te ngi ka put jong Kris ngala nge sikai chu u yele stom ble chimene yele stom balong ki brio ki saksan ba ba ka ek ba ap ye phianga ka jing mi pa ka ne khubor jong ka jing job Yesu ka Paskha ka de ka jimi pat jong pi jong a su pikan ma ko to gospel jong honest nong khat sao ve ter su ong nga le no sa bale mga pinamla tang ba nga le pa kre ka jaka na ka bata jong pi hakam ra hayung pa jong a to si bu ni kamra ngan sawan sao ye pi sap ka ba mot ha ba don mga pendon ru tinggal don bat u akan di pertai chong basa ka final ka ka bakhadu ka jing don jang ni rangkat bat u chi junom kai kata ka jing mi pat jang ni ka jing mi pat jang ni na ka jing yap jang ni ya ka bagi ong berbo leng yap ka jing yap ka de lenti sa ka jing mi pat jang ni cha Yesu ki pule ha ka chi tiu Paulus pu khoi cha ki nong Kolose u Paulus nei ki nong Kolose ka nong balai ibe du sao ki nong Kolose imat ki lam kulma tip kan jing im kalong kum no don ru ki bre kim sai ka jing im jaki chu im kul mara kan jing perthai chong basa te Paulus ong ki wat ko slai wat swai ki ek bahanan pech ki basanan kamot pech so ble betul hanan anan kamot pech so ble ki ek baro pin sayo ki ek bagablang ki bahanan kan ayap kabamot ha bakut ka jing im jong pi janga don ka jing lek dan ka jing pat bab Yesu te ka jing job Yesu a Yesu yang ngero ka jing job Ipulek si Tijong Paulus sa kinong Korin, nong bakasan, kan arter. Habaw Paulus ya lab iki sa pangkaj may pat, sa pangkaj imadian, kibriw ki atatien tipsu. Kan ikajing im, taray ka sukut no, tang, dang ilayap lakot him dan esu. Pabuam. Kajing im jong pihang niya pertay siyong basa, kasalong kajing peteng balay siyo balay. Taladam dan kajing im hadin, leno ikajing lab jongi. Leno ek jing lap jongi leno ek jing ne jupi hau Kris balami pan hau Kris pa cha che tom hau Kris pa ki ju ki penyap tadon ka jing im penyap pan ka jing lap jongi ka jing ne jongi ka don jumut ba ngi sa mi pan te ka jing job jong pi jong nga kalong ba ka wei ka si ni sa puai rang kat ba ble ta ha ka ta ka jing jong Paulus ya kinong ko rin kilo hunjurut penang kumta pakan ni ka di pelong ya pi ngar ko para bangai perlok Pakajing imabha jong pi, kajing yo baptisma jong pi, kajing jong pi jong nga, kajing priang ke sakramen, kede belong kelenti penyaram giban mi pat ka bagasi. Kan ini khubor pasal tenat ka Paskha. Kai kai ni. Ba kajing don jing perthai kam kan mukut tang suyap la dat. Kajing yak kede tang kelenti, kede tang jing stang, kajing im bakut banek junam, kajing mi pat, kapamut kajing don rangkat mamble. Ngasemi pat met ban mesif ha bakut ka jing im jeng ni toy kamel ngini I kumbe I ya Yesu bau kumbang ya seu la mi pan kumbang ya seu Lazarus im biang blek keleng chang biang ya klen beri ngina kanam jia chu kumta henre hakul kom bakan jam sim dala wani pertai chung basa u blei un pi mi pa yang ni met ba sim kelek ban chong ne bat u che junam tekare ru ka jikai pasal tenan ba kadon ka im hadien kadon ka mi pan Tebangi alek sitam malong ke babha. Ngai ro epi ka songu epi te sunan makasu blai pi be skiing mane man ki kam program cilen yang pi be bele. So tu bapa kut kan ni cile bah janga hor kom bakan jam sem janga kanya rap nga ban poi bene. Ban poi bene. Jesu hi kai la oi pi mane. Tena makata ka jimi pa Jesu ka jing job Jesu ka jing yap nong chun bakrau tam kanong chun bakrau tam jong pi janga ru ka de ka jing yap nin yap Taba kanang blak bangut yang ni ngeneng nemdu lengin im junam bat oblay habakut kapertai sang basa jang ni hang ne
Syuk ke cikai ke hikai nama kata nak ni ke jimi pap Yesu. Nga omene cikai nak jimi pap Yesu, ke hikai yang ni bangir ke balok ke beriu ke bajob. Ka jimi pap Yesu ke hikai yang ni atli. Syuk. Mana kong? Bangi hami pan nak ni pertai chong pasar. Hablong ki beriu mi pan nang ni na pertai chong pasar. Hakor kom bakan jam mesin. Pikir kum no. Man bangi yap je ko pop. Ilong ki beri pemipat. Man bagi penduk yang kapam, pisau tu kemen pisau tenat, pisau tenat, ada belai pelai ki pop jenga, ngasau kuat. Pilong ki beri ki bacok. Dah nak kan kadang, hakaci tiu Paulus kuat sa kinong Rom, kelenong ke bendriu, ong yap ya kapop. Yap ya kapop, penduk ya kapop, nak kacing imjong pi, pilong ki beri ki batemai, ke bau Kris udon rengkat bat pi, pilong ki beri pemipat hana pertai cong pasar. Tapi para pengek, waktu nanti pakai jemi pat kalau tang habang tang ni ngide banyak mepat. So tenat the people mepat ila de, la saya kasih try Paskha, tak jadi yok bentar jumpa ke jileniam, tak jadi pla jumpa ke ni singi itu ke peungut ke ban pla, pe penduk ke pom, pilong ke ba mepat. Pakai jemi pat bakadu jumpa kalau tang balik sim kata ke bainong bakadu, ba pilale mepat lang ne protection basa. Kadang kau biar tin kiri ke bakot metanoia. Kebamut, kajing pen penbah, kajing penmiat, kajing penduk pendam, ke palong, ke basniel, natu, kajing macam perkat jengah, tiang terlebih kebakaran, ke kejat ke mana, kalau kapan tre, bawa bagi le ke bamde, na penduk pendam ke, na long beriu bertemai, na long beriu bermepat, long beriu berjob. Man berpijab jika pop, jika melen basniel, jika bamlong, ni long ke berjob. Pada halor kan ni kan rim, upup John Paul baar. Urukhuat matawang, we are an Easter people, hallelujah is our song. Ngide ki beriu jong ka is Paskha, pakai jerwai jeng kade hallelujah kabut, ngide ke jerwai jeng kemen, Lamare ilong ke bajob. So tenat, so kemen, la syai ka sil try Paskha, pisa sil ke jerwai, ha ke kom prepare, pisa bagi beriu ke jerwai jeng kemen, na kemen ni kat nama Kris ulmipat, ringa mbeno, pi jerwai Paskha pi kemen nama pi mipat. Lada pin pemipat ngakot pi ke ni ke si pemipat lade penduk pendam ke bamlong bat pesalong ke beri pemipat. Kasi tiu Paulus kuat ke nong Korin nong Stephen kong ju san nyau ong kum ni. Man ki beriu ke badan yo ble hak jing im ke de ki beriu ba mipat. Dan ni dak kumbe ke de ki beriu ke batamai. Nyong batamai, tamai ke jimut seperkat, tamai ke tin tele mai kam ka jam jani tena makan ni nama katakan ni Paskha ka banyak rakhe kale belong ka ka Paskha ka ba pen thmai ka jing em jong pi ka Paskha ka ba pen job pi ti tong tong in long ki ba jam ni pangkre ibon kam ka ta andre hapa kadu kan mau ile belong ki stan ki nong bot ki ba job bi ki jimlen basne ba job bi kam long bat ki ba job ki de ki breu ba don yo ble silen ter tat ha ka jing em jong ki. Pada ini kita dah, pikan mau tu gospel jauh Yohanes, nak kasani bedu pra, Yesus orang tu yai sahabat ngane sahabat pi. Kani Paskha kapan rakhe, kadan pelong yang ni banyak sahabat boleh, emha kajing jauh boleh, emha kajing kuat boleh, hakasan dua jauh boleh, bat nama kata kajing mipat ukris kadai kajing mipat jauh nang nene percaya jauh pasal ngin yo eka habakut kajing jauh. Dan nama kata sebab bangga pekut, ngai ku boleh Paskha pasuk bakaman ye pi. Apin long ki beriu ka chinchok. Hak gospel jung Yohanes anong ka kandalay peu. Habakut ka jing im Jesu pechtai daga di pla swabut kut masong ong kala dep. Kai ka bawla dep lapan dep ka sandur ka baw bleu lamang na bata jung. Piba ng habakut ka jing im jingi habang et kut masim ni ben ong ngala pen dep ka baw bleu. Ngala job ngala yo ka Paskha tanga lek so bleu pa pancim ke bainong ke bawa belai pengkre. Tanam kata, aku belai Paskha pasuk pi, bakaman pi, kabamut, aku belai pilong ke bajab. Pilong ke bajab pakai jing im jo pi. Hak jing im bakan jam sem jo pi, hak kam bapitre, hak jede para beriu, hak ni kita tongin long ke beriu jong ka jing me pat, lele ke beriu jong ka jing job. Para bangit biye perlok dan puak pengkre lade balong ke bajab. Ai kan ke job Yesu kan aji kanye silintar jing im jongi ide balong berbor ke bajab.
Tengah pekut dah gospel jong Yohanes no kan riu lai po lai. Sukan kanai ko bai kan tin wong. Baki beriu ki adu jikan men. Kisen ran ki adu jikan men ka jing im. Ha ka jing im jong i don bun kini kita penwit. Ha ka jing mo perkat ikam ke jam le pra beriu adu jikan men. Su ong wat du jikan men. Ngala job ya ka partai. Ngala mar ki jing ikam palat ban ye pi. Ngala cha stom, sa na pna, cha penyam. Tengah job partai ka ngala job itu ki baro kebaga partai ka terwahangi kebagikan dua partai ngala job piru wat kusla ngala job piru bisa job te ai ku blei pin makata ko men ku para bangai bi bakane ka Paskha ka bangin sakhela sai kon ra jing job ye pi simet ye pi ki rang ba ki mi pa ki kon ki ti jong pi ye pi ki hep jong e me pa jong pi ba ka yang ka sam he baro ko we ba ka partai baro ko we ra sai ka si in the why bo boleh berjob di jenisnya bakrau tam ka jingam bat ngi jenisnya bakrau tam ka jing laptop jing kata ngan job ya ka bat ngi long ki bril jong ka Paskha ku boleh ro ip para bangai ban srakhe ka ni Paskha ku boleh ki ban sap ka ni ka Khubor bha bob jisu ai ya pi yang ngalong ba jang stan tu ngi long ki bril ka job perbo bat ngi long ki Paskha ku boleh Paskha baso boleh ku ka do ip kenang bak Paskha along sisa ka jikar ku ip ngakot opinion do why blame o blame no aja yang ni ngan mi na kane ka sing sap jeng kane ka jing ka message ka Khubor jang ka Paskha ngan rai kot balong ngade balong u ka bajab ha ka jing im sim ha ka jing im do to ngin do why ma ka ta le try kan lat ku ble sibon na ka banta ka jing phaจะมีควรจะมีYesus Kristus balai ka yang ni panjab ik jing sneu balai project chimble cha bagai jai ki sneu ki pen chok su krei ka pop chimblen besneu kam tam ka jing yap ken job yu ula job yaki kadwa me kan ka step hakini ki pa baro ki ban sarakhe parthe baro ka we ki ban rakhe ya ka siboram Paskha ka bade ka siboram jing job baki pa jame ke lang ki ba job nang ne parthe chong basa ken yo ka jimi pa nang ne parthe chong basa ta jing job chi ki jing blen besneu ta jing job ya ka pop ta jing job ki ek bom long but ai ni ka sim ya le ka sim barang ba panya le pan sa san ta ki ki ek baro jisu kun rat na ya le mem sim ai lat pa ki ki ek baro kan job ya me le ba me le job na do wai na makata ha baro kini ya baro kini basap ya nga ya kan kan ai Khubor Paskha ya nga kum ju pangilong ki ba job chunta jing im kat ba ga im me ni pate chong masa ban habakut ngin chong le ban me ju no ma blen i pa ni ka de jisu da me ba imat basin chan ju nom la ju nom ka buram hau pa baru khon ba mesin ba khoi malong ban kong ju mata bar bo ju nom la ju nom amen den ka jikar khu ngan ai pik jikar khu Paskha blen kur khu ka do ai pik pen long bar bak ba job ba ka jikar khu ju blen pen bo bar ukpa baru khon ba mesin ba khoi un kur khu ka do ai pik blen shi bot to long ki ba job